ka AICS haki laitli ki jikahikai bantip yakakor computer Haribhoi district hanongpo ha umsning bat habhoi rombong bantip khambnya wanmi haki institute jongi lade pun syangi tangkata rengi diru yakakor computer hakador ke babit bat kimar ki batip top ban pen klan bat ban penne ya ka jing scam jong itu khat jong kanu ka kanhun ka debi bandan ka jing kendu jong barok itu khat dag ba pelong ya ka jing kendu ka pekerpang da ka jing tmu ban penmi pisa na ka banta ki jing don kam hapo ka seng samla balang snong bat ru ha ka ju ka por ban khat lang ya ki para samla ki badan hapo ka snong nong maulong rem haki arsingi jong ka tayo ka balala kata ka khat phra bat khat khandai trik urisau arjar pusau ka seng samla Katolik jong kini ka balang snong kala pelong da ka jingida kai football ka ba arsngi yak bala tep kum ka 2 days football tournament ha ka bala wan bane shimta hadu arpho tuli ki kunhun na kani ka balang snong ka bala long ha pen ka jingsong shet jong ki samla kinthai bat shinrang ringkat kinong ile kai ki bala khamsan kum ka jing ai men siam ki samla uba Rocky Marwen uba dei wei na ki riurang ba uba judan ha ki babon ki lumpung ban ai men siam ya ki khun samla kham tam ha ki jingida kai ba pher ula lej banya donlang bat ki samla jong ka balang snong nong maulong rim kum kongsan haba ajing keren nak liang ba Rocky Marwen ulong ba kum ki samla ka balang snong ba kidai ban mi be chakmat banyeket ya ba ya ki kam jong ka balang bat kham tam kum ki samla ki babat ya ka kam kum ki nong ilam kidai ban long ki bas kam ha ka jingmut jing perkhan khnang ba ka jing tmu jong ka seng samla ka balang kan long ka bajom bat la ban rap ru ba menta ka snong ka thau ka khiwen bat ki kme pa ki judu thia du dam bat ki dorbar snong kumju ki seng samla snong bat ki seng bhalang ki juye khun persha ya ka jingjel lay drugs ha ki snong ki thau bat ka badan kam hang ne ka long ba ki khun samla ki de ban kiar na kini ki kam sneu bat ru ban yakhun persha ya kini ki jing sneu khnang ba ka balang kan yang scam bat ru ba ka emlang ka salang ru kan internet bat baha Masnutu ka jing penlong ya ki jongki ya ka program football ka baars ni kare kum si banta ban penmi ya ka fan kum no ban kentewe ki kun samla habai de bat ka kam jongki na ka banta ka balang te ngaklem kentan ngalong ki ngan sawan ban pensngan ya phi ban ai men se ma ka ju ko por ba kum ki kun samla kidon ka banta ka bakerpang kum no ban tre na ka banta ka kambalang bat kham tam ki samla ki ba kiban kentiu ya ka kambalang bat kham tam ha ka imlang ka salang te ka jing kwa ka jonga manta ka sngi kerpang ki khun samla jong ka balang snong nong maulong ha ka jingya lenti ka jong phi na do president secretary jong ki samla balang ha ka jingya lenti ka jong phi wala phi dang de ki nong kit kam ki bat pai ke banga kwa ban ong ka long ka jing ai men sem ka jong phi ba ha ka jingya lenti le se kindon ki jing kindon ki jingwit ki jingwa kinla bandon ki kunrum kenram ki khoru ko ram Henry ke ga banta ka bakerpang haba fitre na banta ka kam kabide bat ka banta ka jong ublay kan mau barbor ka baningkong ka long pin IT yalade ha ka jing ya cha ka jing penyat bastan ka jong ublay nong bu nong thau bu shoyo ublay hakmat ke baro kin sayat bet yaranti ha ka jim ka jong pi kata ka ding message ka makwa banai ya ki kun samla jong ka balang bu yo blay hakmat
ublay un betin renti yangi nakamanta ki kam ki jam ki jing ang nut ki jungi te wat na merit mensin kadang day ka sin ka banengkong mapisdang ya kan ni ka tournament football kadang day ka sin ka banengkong haba pinsdang ban mi syakmat ban trei nakamanta ka kam ba ka jong ublay wat rin mensin kun samla ba it trei da ka jing tip bre tip blay trei da ka jinge it ba ka jinge burom para mapi para kun samla katakan kentiwe pi haka jing im ga jong pi ba man la ka singi kerpang le mapi ki kun samla jong ka balang pidon ka benta ka ba kerpang ban kentiu ru ya ka im lang asa alang ka jongi lada ki kun samla ki klan laga da ki kun samla ki scam lada ki kun samla ki don haka lenti ka ba shisha bat ka ba janai ka im lang ka sa alang ka jongi ka kiu syahmat syaprang bat ka ai ka jing shingan ya ka shnong ka thau bat ka im lang ka sa alang ka jongi pe kendiat na ka benta kani ka tournament hakaba arpo tiliki tim kilawan bakin sawan ban sim menta kasengi dengan net kadi ka jingjob ka bakraw lada tang arsengi kani ka tournament football ka don kadi ka jingjob ka bakraw ya ka kun samla jong ka balang shnong nong maulong dengan ai kuble ye pi ba kani ka jing sedang ka jong pi kani rap bandang ai mensim ka jong pi te kini ki players ki banile kai menta na ka club na po mauyabang bat na po nong maulong ki bansa ya kun menta hakanik opening football tournament ka ba arski ngai kuble ye pi ba ka jingle kai ka jong pi mo ka jingle kai ka jong pi pen i ya ka mensim ka jong pi kum u players pen i ka mensim ka jong pi kum unong ile kai ya ka ba pi don ni ka sap sai ya ka sap ka jong pi da ka jing burom mar keliang apa pi le kai hamadan bu shwa ya ki barok shedin ya ka jing so per jong pi lada ka jingsko ka jingmut jing perkhat ka jongpi lada ka jingsko per jongpi lada dei hakano gono ka benta bu shwa shadin namar wei ba pila arung hamadan pila dei player football lakut kita ki kerteng ki kerdan ki jongpi sisin ba pila phong ya ka football but ya ki jersey ki jongpi kamot pila dei player sa madan klet ki bar khot ka ba pidon hakata ka jinglong ka ba simet ka jongpi pila dei unong ile kai ba pi hap ban piru kum unong ile kai hakamadan kata ka jinglong uta u sportsman lani unong ile kai uba janai te ile kai da ka jing sotu ile kai da kata ka jing tip brew bat ka jing ya burom mar keliang te shwa bangan shong ngakwa ban kencu ye ki kun samla lada de haka balang lada de haki lada de haka imlang asalang bat khamtam ki players ki banile kai menta ke banga kwa menta haka ni ka juk menta kade ka sngi haka ba manga bat mapi ngi hap ban imsngi haka jing im ka bajanai kani ka juk ka manta kisnong ki thau manta ki khiwin ka jing ya kun ka jongi manta kam dei shu ya kanu kanu ka kam ka ba ka snong ka ju upmit ka ju yo thia du dem ki pa ki du thia du dem kinong ya slam snong ki du thia du dem kade ka por haka ba kisnong ki thau manta ki imsngi bat ki khiwin ban ya kun persha ya ka jingman telep jong uni jingdi basneu kata ka diga message ka mga kwa ban ay ki kun samla bah ka ni ka sngi ka diga juk ha ka bangin ya kun persya yaw ni jingdi ubas ni uta u drugs subang iong uni jingdi ularung man laki snong gitaw ularung man laki kendong kensrot ularung man laki yin ki sam ki jongi habang apet ki long yin ki long sam ki balaman ya ka jing tenju jong tu jingdi labang apet iki kun samla ki blangop yaw tu jingdi ubas ni ngai ka don shisha ka jing kita haka perkhat perdan ka jongki ka don shisha ka jingta bat ka jing snole ran ka jong ka long yin long sem haba ki kun ki ngat how to jingdi bat u drugs u uta u jingdi uba wei ba pila mat wei ba pila ngop la ba pni na ka tu ka jingte kenjeri jong tu jingdi ubas new haba ngasngap ya ka testimony haba ngasngap ya ka jingpla jong ki kun samla ki blangop au tu jingdi ka long shisha ka jingyat lenti ka jingim ka jongki ka ba bat ka ba jenjar sisha ban mi ban la na ka jingte jingkhum jong utu jingti ubasniu te para samla kani ka tournament kamde kandei ru kumsi benta ba ngawan hang ni ban ya thu ban kerpat ya piru bangi don hakalenti ban penkre bangin ya kun persya ya uni ujingdi ubala ban pendu ya ki kun samla ya ka jingim ka bajanai ka jongki ka jingim ka balului ka jongki ka ba ukta ya ka long renyeng ka jongki ka ba man la ka singi ka jingim ka jongki ba ukta ru ya ka imlang ka salang ka jongi ka jing angnut ka jongki ka jing krek ka jing sneng ka jing kraw ka jonga kanya rengkat ru bat kikti ka jing kener ka jing rap nakaliang ka bor ka jonga ibarit
ban kentu ki kun samla ka jingsneng kayak ru rengkat ban kentu ki hakan no liang hak imlang salang tini envelope ibarit bo kaya lapek envelope ka bahe Henry ke jingdon hangi ka barit Henry tang ban aiman sim ki kun samla te kubli sibun ipi baro ublein kurku do lang ini kubli sibun Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jompi pon singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei kendai hendru wei ar nyau lai